ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Kasyong ha ka jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka kali ka bansan ya ka lintiya jongpi, kala banong ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo kanda hinyo lai. Hanong Stoin, kabahab haga district Rilom Kasi Sepni. Kani gede ka kenhon jong ki samla shenrang. Haga ba ki katto kani ki jingelek kai jong kini ki rang. Haga jingelek kai kilan met. Kabalatip haga ktin nong way calisthenics. Kila pau haki rensan social media. Lakam bun benai menta. Kini ki samla kila sedang banilek kai yagani ka jaj jingelek kai. Haga ba sedang jong ka snem arajar arpo. Bawan lenshop ka klam COVID-19. Nrei kat banang yait kapor kila nang syempang yagani ka jaj jingilek kai. Batang Hanong Stoin menta kidon kumba arfu arngut ki bailek kai. Nrei watlah haduk menta kila penlek jingmut bha yagani ka jingilek kai. Kimpat don unong hikai. Lani u coach ban penjanai syuk-syuk yaki. Ya kena sedang au arjar arpo hapor ba lockdown. Kasu long kumba mo ngimso poi perkat bagi ya lekai kum kene ngidang mut betang ban ya lekai fitness kumpoi umsu poi perkat kan paningin yo ngo kalat ban lekai kum kene panumsu don ri nan kene ka jaj lekai te kawe ko bagi sedang kalau kum ki marlok bay alam yang ini mengin dia lekai kum kene ka jaj lekai kong ni ngidon di tang mangi nanung stein bat menta king las ui ba sedang pur bet syawe ro kane ka jing lekai Kumni manla ka singi menta lalai snem kenti hagani ka jaka kilan met. Kabadon hadong maular syong nong stein. Kini gi samla shenrang gi pentebet yala di hagani ka jaj jing lekai kabadang thamai bha haki. Bat menta kidang penkrek ru ban le yeshim menta. Haga jing yakop kaban salong hag Guwahati jong Jela Assam. Nagi arpu arngut tang nyungut kene yakun kaban salong haga khandai bat sipau terik ubnai nopra menta gasnem arjar arfulai. Hai ngia sinahi dalade. Ngiap tit kipat ki ai gitu, ngiap ya sop lang ban lum ka pisai, sai ban tit tang kipat ru.
Saya compare berkibar jelate ngite yang berha air ki jai tiar jing lekai kan ngidang long tang lo tang ka kin mo tang ka ying ro bangin praktis bha taki jaka taki kitiar taki sibun ba ki jing arab yang iban bentoy. Kadai gajat jingilek kai ke badang temai hagini kisamla. Kumta ompat don ba itu yaki kumjo na ke sorkar. Enrai lada ya kren hi ya ke jing shisha. Compare lada ki kon samla jongi ki pau hakano ru gajat jingilek kai. La kadai ke badang temai ru ladai bandon ki kenhon ki ban pai khmat syaki. Kini ki rang ki basnu tanat ban yelek kai ya ka calisthenics hangni hanong stony. Kidei ru ki bawan na ki longgi yang berduna bha ka yok ka kot. Kumta kermen baleng ba kani ka khubor kin sa don gi ban sapai khmat sha kani ka kunhun. Kham tam haswa bakin le yeshimenta ha ka jing yakop ka ban salong ha sorba gohati ban yok jing yarap ha ka jinglut jingsep jongki. Nilai penkrep bah tabentang turnamen. Nilai kai arsen sisngi men step bat janmen. Pa men step nilai kai nyiap mare step chwa kumne kumtai bat nilai chwa ki warm up ai kem tu bat adin tu in sedang ban lek kai kene. Tadin janmet pat nilai kai bet tang mangin sul lek kai ban nam song thai. Tang kata. Hoi ngila persiang ya kalat kat belai tong bangi dang kena teng sengau bandon bor adu kata ta bangin mo klem ka jing arab bedno dengan melare ban lek tang bangi te kajing ang nut jungi te bangin kwa bangin kwa ban kiu hoi ngi khmi lenti ya kata la hoi ngitip ya ka sarkar kalong kumdo kale e ngitip ya kata tang ba mo song ba ai ublai ka e ru song ka alam ublai.
fast singa te kadai ba perbanga arja arpo arsne menta janjo lai snem tu dia perbalik kai fast dan ba ai musim yang dia ngala stang lekai tu stang lekai dia itu abe wan ski kijing lekai junga pan stang kiu per stang dia pernah hira benda keturu ba kijing tristom dan bahikai ru supaya haki mobile gitu tinggi page step kan tutorial gitu dia saya page kan saya lekai kawai dia kuat hi jika main bangan job ba kunjuk parlong junga ru